Teleng ba kani ka video ngawan ra shapi bat leng ba kani ka video ru ngatip syai bat ngatip scam ba kin sadon ki ba kren ki ba kentho ki ba keno lai pojat bat ka kam ke jonga kalong kam dei ban penhun ya kanu kanu ka political party kam dei ban pen sobha yano bat kam dei ru ban penmong lani ban pen sosi yano tang ba ka tien ka ong le se ki jing sisa ki la ban penmong ten rei ngam so peri kita baro namar habakut hi ke ai ka bangakwa ban ong kalong ba menta le se pi kentho pi kawang mau pi kawang keti lai pojat pi ngau bitar lai porukom yanga tang ba habakut pi bitar pi sosi na banta kita ki parti lani kita ki political party ki jongpi lani ki politician ki jongpi handai habakut ndalakut ke election kajing ya dei jong pi bat ki le se ka lakut de kajing ya dei jong pi bat nga kanom kut lano ro de ka ai kata ka benta ka banga ngakwa ban keren betik hakani ka por kolong ba ngayu i kini gisngi kadon kajing sarkulit kawai ka kot khubor bat kajing sarkulit jong kani kot khubor ngasong thu ka kata hi ya upar do persnam gi jongi ka kata hi ya uwei na gi khot jong kari be ka jaj ben riu kakta ya uwei na kinong yalam hang ne po kari kasi kadon ka jing kia kadon ka jing sokta kidai hi ki hinmen ki para ki jongi kidai hi ki do ki snam ki jongi bat kabanga kham sau ki hisu kalong ba balai kini kimi tang hakapor badon ke election balai kini kimi tang hakapor badon ke election bat lada kani ka jingmi yang ni kalong ba namar bangi kia ya kani ka bentah balai ngim siau kie kam mensyua kata ka dege jingkeli ke pangakwa banbu bat kom kini ngaso ban kentu gelong kladai ke por yangi bangin sange bat nginum daisu ban wanra ki bakom kini kamat yata yathir ha ke election kimat ya kren ha ki rensan election kidai ban ya kren bet ya ka nongrim bapin wanra ya ki daurim bapin ya kentho ya ki kam ki barim kentho keren ya ka ai ka pamenta bat na menta kalasai mangin kentho ya ka menta bat ya ka pamensua namar ba lese kan wanra ki jing snew kan wanra ki jing pun pajat benriu ka wanra ka jing snowper dong ka wanra ka jing snowper tan bat ka phari hadu kata-kata ya ka jat benriu red pat ke jongi bat nga kenturu ke juga por kalong ya ki political party bapero per ya ki kenhun ki bapero per ki politician bapero per snow bha haba pi mut ban long kita ki nong thau an lan ki nomi khmat jong ka jat ban riu ban ya sat ban ya tai ban ya thir wat nom le kinu ki ban kata mat yong lani ki ban wanra ya kata ka jing bom ya teli habdeng parakasi bat balai nga penlong yang abangan keren ya kani ka benta kum banga keren menne ba ngam dei briu jong kanu kunu political party ngam dei briu jong ka NPP ngam dei briu jong ka UDP ngam dei briu VPP ngam dei briu TMC ngam dei briu BJP bat kum tha ter bat ngayu i kani ka khubor ka ba sarkulit sa social media bat la manipulit hagi ba bun kirukom ya kani bat kata ka heading jong ni kot khubor la ngam bakla kani kot khubor kala bandei bami haus nem khat khandai spa khandai pu khandai kisnam arhajar bat hang ne ka heading kalong ba sya thangan khat ar kenta ki aspa saupu arngut ha ka jing yam breu ha nyu temar tingam kwa ban pule ya ka ei ka bat tho bat ya ka ei ka badon hang ne namar ba kani kadai la kumnu arpusan arpun rusnam mensua bat kani kadai hakajing ya dai lese jongki nongsong snong la ni jongki briu jong kani ka jaka ne ke jong kani ka dong ka than bat wei ne ki nong yalam uba don menta ha ka wei ne ki political party hang ni pokari kasi mo u presiden jong ka PVP bat ha kani ka por udang long komu presiden jong ka FKGP te balai nga ongam kwa ban pule ya ke ai ka pasok ka badon hakane lani ke jingtho ka badon hang ni ka long namar ba nga so thu balarangi pule ngi khli ya kini ki daw ki barim
Lani ya kita kiban ketak mat yong kiba ar post nem lai post nem mensyua ketak mat yong pat hakani ke kenti ke pemerintah ngasngau ba kedai ke ba om yalam sya ke jing bah bat kedai ke ba kadak kasin om namta ke jing bah ya kari be kejat benriu henry wanra penban ya ke jing pharie bat ki jing kelah ki bubun pentah teke ke bangakwa pan ong kalong haba kadai ka kam jongki hakapor bakidang long kum kita ki nong yalam haki kenhun sang bhalang i kamat kut katkum katai kapor katkum katu ka jaka ke bakidon katkum katu ka position ke bakidon hakatu kapor hanrai menta ya keren bet ya ka ke ba menta syakala syai belingin ya keren ya ka menta bat ke ba mensyua kata ka dike jing kentu na kaliang jonga te ngaklem penram ya no bat wat ikini ki ba lek sistem ban wat ikum kini ikut kuboru omdai banga condemn la ne banga penrem tang banga kentu ba snobha kiba kom kini ngin buk no sya kendong kiba kom kini ngin buk syarut kiba kom kini kimdai kiban tei la ne kimdai ki dakisin ban penwandur la ne ban wanra ka jing bha hapo ka imlang ka salang hapo kari be kejat penrem par haswa bangan penkut ngakwa ban keren ba yakum kinong yalam seng bahalang kamtam namar hadu kani ka klipmat ka pamenta ka bangidon kari bekejat benriu hi lada omdon saki seng bahalang ngimtip ke ki banjia lada omdon ki seng bahalang ngitip ba bangin syani ha kita ki lay sansdam ha kita ki politician ha kita ki political party wat mut ba kan sngan namta ka lawi jonga ba jongpi namar kata ka ka ba ka jingkit kri jong kini ginong yalam seng bahalang nadu ki por ko mensyua hadu menta ngis ngau tu syai bakin nom lat na ki jing syak keno kinom lat na ki jing syak kentho bat kinom lat na ki jing syak pharep la dangi pet le ki history jong ki wei ginong yalam seng bahalang la penrengkang pare ki wat syaki barjela la penrengkang pare ki syaki jail ki poper ki badon hang ne hepo kari India la treat ki palat buat di kita ki lekno latrit ya ki palat ya kita ki runar ki basir kai hapo ke imlang kasalang tangba kedai kata kecing nok sniang jongki na benta keri bekejat benriu ban sngan pat kalau wei jonga bat jongpi te kamentoy bangin wanra ya ki ba mensyua ki ba haba ki pong ya kata ka jingkit klik kum ki nong yalam ban wanra ban pensnodur pat ya ka ba menta bat syakala syai Tiga ke jing kentu kepada kalian jonga kalong ko ki pajba ki henman ki paradok persnam. Hawaj kadai ke kamram jongi bangin sim ke jingkit klik bangin jit ya kita ki nong yalam ki nong thawan ki ban yada nam takari bekejat benriu. Henry kawi ke bangakwa ban kentu kalong snobha wat nembu aj politics. Snobha wat nom sya yalam baklah ki politician. Namar ba kini endalakut kani ka samoy ko mga kren pi naduk meni kalong pinum yo syu ban ya kenduk yaki lane pim song shit syu ko ma song shit menta ka sengi henry ngin yang betang ka wei kalong ba namta ban pen bahapat namta ka ri bekejat benru bat lada ngila lele kom ki pat ba nong snong ban sim ya kata ka nong rim ban ong ba ngin long kaliang persya ya kaliang sensar lada ka le bakla bat ngin long ru kaliang persya ya kaliang persya lada ialam bakla nasno bakadai ka atiar ka scam bat ka bahatam namta kari bekejat benru ke jongi ko blai sibut